Mano ban poi perkhat bagi jing syakri balait luat kiba kum kine kim don shu hamanipur. Ki jing yaseng kiba jupenlong baro shikata haki spa tali ki yeng mane kristan. Mentai kila kelalong de peilut bat ki yeng mane ki bedang lait na ki jing syale dusmon om don shu kiba penlong jing yaseng. Namar bagi kristan ki haban pedri yalade syaki weipat ki jaka kiba kam shingan. Kene ke jing yaseng kadai tang shitayau haswa ba ki yeng mane kin sha thang no hamanipur. Nang ta ki ne ki nong iathoh ki ba iathoh. Tang kato kat ne tayau shwa ban jia ki jing ya snam kila kelalong ki nong petwir. Namar ha jaka ba kin sedang bante ya kalong yeng kalong sem ke bathamai jong ki ha ban pedri penban. Ban pelaj iem yalade na ki riu trang snam. Ki bor sorkar iman I kumba kimdon gamon ban wanra. Ya ki arliang mamla syakamien jong ki jing ya keren penyesuk. Ki jing ya snam ki jing ya penyap. Kidang yai beteng kad hadu kine kisngi ki ba menta. Kine ki dai shisha kisngi ki ba bat kisngi ki ba khadu kumbala tho haga ktien jong ublay. Haga gospel jong Matthews kalanong ka ba arpusau. Baka jing ya shun ki jing ya bishni. Kila trei borba ha upaj benriu. Baka jingiakynad kila nang yai mi. Hagiri jong ka pertei. Haka imlang ka salang bat wat haki yeng ki sem jongi bat shisha. Ka jing iet kala nang man kriat. Hakum ka ne kapor. Tongin duwai ba ublay. Unyarap yangi bangin la. Ban penrehem ya ka jing iet jongi ya ublay. Bat habangi iet ya ublay. Unyarap ruo yangi. Bangin la ban iet ya kiway. Kumia ki bahiyeng hasem ki lok ki jor. Ya ka imlang ka salang bat ya ka jat ka kenja jongi hibaro ka way. Prabengeng. Nginduway na kabenta ki para kristan. Ki bahaban yay lang ba kini ki jing Kanang ba ublay, un ay bore ki, bakin long ki bayay ne. To ublay un kurkuy pi.